Narumpayu Neoskum, ka channel nam da ki padba, ka briu nyotar. Ki breu hakaran san social media ki labo ya kawai ka video ka bapen I ya ki menteri ki bahe do jang ka sarkar jang ka Nepal ba ki la phet krat ha ki helikopter jang ka Nepali army hadin ba jur ka takajing yakhi ha ka taikari ka video ka balapen I ba kumno ka Nepali army kala pendan kam ya ki helikopter ban penlaj im ya ki he sarkar hadin ba ki la sha ap bat sha penshitom bat sha shoro bat sha thang ki yeng ki sem jang ki hakini ki pat ba bat ki samna jong ka genzi jong ka ri Nepal ladan ru ki breu ki boong ba ka jingle ka Nepali army ka dai ban pelaj im ya ki mensim breu ya ka bala yo ru ban ya ro bha ya ki sipai jong ka nikari shu ka video la yo iru ya ki breu ki bala sden ha utlai bala kedo jong ka nik helikopter ban phet no na ka nik jaka badan ka jing yakhi ladan ru ki boong ba ka nik ka pen I ba hadu kan no ka jing kerke jang he sarkar ki ba bamsap nakani kari Nepal bakin phet na wud na po Nepal